Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ki nongïalam ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council ne ka HNLC, kiba dang don ha kane ka jylla na ka bynta ka jingïakren ïasuk bad ka sorkar, ki la leit ban buh syntiew ha u lum jingtep jong u Bah Cherish Starfield Thangkhiew ha Lawmali Shillong, uba long ruh u chairman barim jong ka seng uba la khlad noh ha ka jingshah set ïap ha ki pulit ha ka 13 tarik u Nailar 2021. Ha kane ka sngi ki nongïalam ka seng ki la aiti ruh ïa ka lama jong ka seng sha ki bahaïing hasem jong u Bah Cherish ha ryngkat ka jingsakhi lang jong ki dkhot seng bhalang ba kynthup ïa ka HNYF, ka HNYM, ka HYC, ka KSU, ka FKJGP, ka HITO bad ki dkhot ka sur paidbah ka Bri u Hynñiewtrep lem bad katto katne ngut ki riew paidbah. Te nyngkong nyngshap eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad jong ngi ba la ai ngi kane ka suiñ bneng kaba biang kaba pyngngad ba ngin ïadon lang kumne kum shi para khlui ha kane u lum jingtep jong ngi ba ngin ïoh pyndon burom ïa i haba ngi buh syntiew mynta ka sngi 13 August 2023. Te nyngkong, kaei ba nyngkong ha kawei ruh nga kwah pynpaw jingsngewnguh ïa phi baroh ki seng bhalang, khlem da mynshem kyrteng ïano ïano ruh ba phi la ïadon hangne la ka jong ka kynhun seng bhalang namar ngi shu ai lyngba ki media. Phi la poi pynïaid khrui, te katno ngi dap jingsngewnguh ïa phi ba phi ïadon ryngkat bad ngi na ka por sha ka por bad phim ju ïehnoh ruh ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi bad na kawei ka por sha kawei ka por. Te ha kaba ïadei bad kane ka sngi ba mynta nga kwah ban shu kynmaw ba kaei kane, kaei kaba la jia ha jong nga 13 tarik August 2021. Ka dei ka jingjia kaba ngin poi pyrkhat ka ïing sem ha kaba nga lah ban ong ba ki lehnoh terrorist ïa kiba la siew tulop da ka sorkar Conrad Sangma hapoh ka jingïalam jong u Commander jong ki, u Superintendent of Police jong ka East Jaintia Hills District, Jagpal Singh Dhanau, ki la wan ban khat jubor noh ïa ka jingim hynmen jong nga ha ka miet shiteng synñia jong kane ka tarik, hapdeng ka jingdum jong ka miet bad ka jingkynjah jong ka synñia. Te ki la rung jubor, ki la khat jubor jingim jong i, khyndai lad i ban ïakren ban ïasaid ïalade ïalade. Bad ym tang ba ki khat jingim jong i, hynrei ki la pynjulor ka ïing sem. Bad ki la shoh ki la dat ki arngut ki khun jong hynmen jong nga, ki la kyrdem na khlieh, ki la kyrdem na met, ki la kyrdem na shadem. Te kane ka dei ka dak ka sngi kaba kum ka jaitbynriew hi baroh kawei ngin, ka long ka history ka jaitbynriew jong ngi ba kan sah jingkynmaw ïa ka jingleh donbor jong kine ki lehnoh sorkar ba la siew da ka tulop jong sorkar hi, ba la khat im im peit peit ïa ka jingim jong briew khlem da kheiñ shuh. Namar balei nga ong kumta, namar wat ngi ba ñiah kali ruh teng teng da u thiah u ksew ha surok, ngi dang hon, ngi dang peit, ngi dang pynkynriah ïa u. Hynrei kat ïa u briew lei katno tam. Te kane ka dei ka sngi kaba ngin sah jingkynmaw shirta bad kum ka jaitbynriew ngi dei ban ïatylli kawei. Namar lada ngim ïatylli ka mut na ka por sha ka por ki shu dkhat beit iwei hadien iwei. Kat ino ino ba leh leader nga sngewthuh kin eliminate. Namar ka dei ki hidden agenda jongno jongno ngim lah ban batai. Ta ka daw ban pyntrein jaitbynriew ki leh da bun ki jait jait bun rukom. Te kane ka dei ka sngi ka lyngkhuh snem ba 2 snem ka jong i. Bad nga ngeit ba na kawei ka snem sha kawei ka snem ngin nang ïa bun, ngin nang ïai pyrto ïa une u rangbah ba la khlad kham dei por. Hynrei ka jaitbynriew shisha ngi don donkam ïa i. Ma ngano ban ong dei ba pynroh jabieng shisha bad ka bor sorkar ka sheptieng ban shu kem im ïa i. Da ka daw shu pynïap beit noh khnang ba ka jabieng jong i kan treikam shuh. Te na ka liang ka seng HNYF shu pynlong ngi la duh ïa u kmie bad u kpa jong ka jaitbynriew. Hynrei ngim len pat lehse haba ngi ïakhun na bynta ka ri ka jaitbynriew da ka lynti ki dang bun ki dang mih shibun lehse la. Te ngi ngeit skhem ba kane ka jingkhang jingpyntyrha ïa ka mynsiem ri jong ki samla ba ka sorkar kam dei ban ïa. Te hangne ngi don ka dei ka sngi kaba kyrpang eh na bynta ka ri jaitbynriew. Ngi ju ong wat la da i leit noh na ka sla pyrthei ruh hynrei ka kyntien kaba khraw tam ka ong kan im ka kyrteng ka sah ka na Bah Cherish Thangkhiew. Te ka kyrwoh na ka liang ka HNYF kam don ei ban ong. Ka kyrwoh sha ki ba ïing ka sem ngi don sah bad phi, ngi dang lah ban ïoh na ka por sha ka por, wat shem ding, wat ïoh lane wat kynran dien ïa ka lynti ïa ki jong phi kum ki bahaïing haba phi kynduh ïa ki jingeh hapoh ki jong phi. Ka dei ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew. Dei ka daw ba kaban aiti bad ban len. Hynrei um ka jingïap kaba pynlong ïa u martyr. Te na ka liang jong ka HITO ngi ngin jai don ryngkat kumba naduh ba sdang ngi don. Te shong suk ba ba che. Tang ita hi kyntien, khublei shibun, shi hajar. Chairman jong ka Sur Bri Hynñiewtrep, la don kat bad ngi hooid, ka Sur Bri Hynñiewtrep da shisha shisha kam shym la ïehnoh ïa ngi. Ka don syndah jong ngi sha kata ngim lah ban len, ba pyrthei ruh ka tip. Ki leit ki wan bad ngi na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Wat haduh ha ïing ki wan barabor, ki wan tohkit, ki wan kylli kumno ka ïaid. Khublei shibun ka jingdon kat jong phi. Bad mynne nga la klet pynpaw noh ka jingsngewnguh khamtam ïa ki paralok jong ngi ba wan na shaduh. Sha bar ri nga noh ban ong, ba wan don ka seng HNLC, kiba wan ban ïakren ïasuk bad sorkar. Khublei shibun, ka jingdon kat jong phi, bad ngi kyrkhu kyrdoh, ngi buh jingduwai, ba kaei kaei ka kam ba phi leh, kaei kaei ka jingkren phi ka long ba success, ba jop, bad ba phin ym ïa pyndem hi ruh ha kine ki bor jong ka sorkar. Te khublei shibun, ngi dap da ka jingsngewnguh palat ïa phi sha. Khublei shibun. Ka dei ka sngi ïa kaba kum ka jaitbynriew ngi dang kynmaw bad ngi pyrto ïa kaei kaba phi la leh mynba phi dang don hapoh sla jong pyrthei. Kum ka kynhun ngi la dawa, kum ka kynhun ngi la demand na government ba kan ai ka justice. Hynrei haduh mynta mynne kam shym la jia long. Na ka liang jong ngi ngi sngew ban pynrem jur bad kum ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha jaka ban ai justice ki leit ban tyrwa miet miet lane ban tyrwa ïa kita ki mithai ïa ka ïing ka sem jong i Bah Cherish lyngba u para ba don. Ka mynsiem ïakhun, ka mynsiem ïaleh jong phi Bah ka pynkynmaw ïa ngi ba phi phim dei kito ki shipai jong Tirot Sing kiba la ïa bun kam ha kaba tam ïa ki sbai rupa. Ka la long ka nuksa kaba bha, ngi ngin ïa ïakhun, ngi don kata ka mynsiem ban ïakhun haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka justice. Hooid ngi tip bad phi ruh phi ïa tip, ngi la leit ha man la ki department, ngi la leit man ki office ban dawa. Hynrei kajuh shi kajuh ka jubab na ka sorkar kaba mutlop. Ka sorkar hapoh Meghalaya nga nud ban ong ba kam shym la dei ka sorkar jong ngi paidbah lane ka democracy form government. Hynrei ka la dei ka sorkar jong MDA, namar u MDA bad namar ki briew ki jong ki hi kiba don. Ngi kum ka kynhun ngi don kata ka mynsiem kaba skuin ban ïaleh nangne shakhmat. Hooid ngi tip ba na liang jong ka ïing ka la move shapoh High Court. Ngi sngewthuh ba ka kamram mynta ka la don ha kti jong ka Meghalaya High Court ba don burom. Ngi ngeit skhem ba ka Meghalaya High Court kan ym sngap ïa ki kyntien jali jaum lane kan ym sngap ïa kata ka jingwan na ka poh Secretariat ban pynbiej lane ban kumne kumtai. Kumba phi la ïeng skhem ban kyntait ïa kita ki artylli ki post, ban kyntait ban withdraw ïa kane ka case kaba phi la move hapoh High Court. Ngi ngeit skhem na liang jong ngi ruh ngin ïa ïakhun. Bah Cherish, phi la leit artylli ki snem, phi la leit na khmat ki jong ngi. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong, ka snam ka jong phi ka ud ha ngi, ka snam ka jong phi ai ka nang sohsing ha ngi kum ki shipai jong ka jaitbynriew. Nangne shakhmat ngin nang ïakhun bad ngin pynthikna ba u kuli lane ki ktang suloi jong ki bor jong ka aiñ kin ym dei shuh ban rung hapoh ki tyngkong ïing jong u para doh para snam. Nga ngeit skhem ba ka kyrteng bad ka nam jong u kan nang ïa sohsing katba ki sngi ki nang ïaid nangne shakhmat. Khublei shibun, khublei, U Blei un ïoh ban don ryngkat bad phi kum ka ïing, nang ai ka jingtngen bad ïa ngi kum ki dkhot ka jaitbynriew. Ki nang don ka mynsiem ka jingïaleh lane ka unity hapdeng jong ngi. Khublei, khublei shihajar. Ka jingïap jong une u nongïalam jong ka jaitbynriew ka dei ka dak ka shin jong ka jingshah thombor jong ka jaitbynriew ha ki bor kiba nabar. Kaei kaba ngi ïohi ka long ba ka sorkar Meghalaya kam dei shuh ka sorkar jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka sorkar Meghalaya ka dei ka sorkar jong ki nongwei. La ïalam lynti ïa ka sorkar Meghalaya da ki officer kiba dei na kiwei pat ki jaitbynriew. Na kata ka daw kim salia wat ban dkhat ïa ka jingim jongno jongno. Kum ka jaitbynriew ka la dei ka por ïa ngi ba ngi dei ban husiar na kine ki saiñpuh kiba wan ban synshar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngew ban ong ba kum ka seng bad ki seng bhalang baroh khoit ba don lang kine ki por ba ngin don tang kawei ka thong. Kata kaba nga la dep kren ha ki ar snem mynshuwa ha la ïing jong Bah Shie, ba lada ka por ka dawa, lada ki pulit ki wan ban harass ïa ki paradoh ki parasnam jong ngi, lada ki pulit ki wan ban sei ïa ki paradoh parasnam jong ngi na ïing, ïa ki paradoh parasnam jong ngi na ïing jong ki, ka dei ka por jong ki seng bhalang ban shim bynta ha kaban leit sei lang ïa kine ki briew na ki ïing ka jong. Namar ba lada ki pulit ki dei ki nongbat aiñ, ki pynkheiñ ïa ki kyndon aiñ, ma ngi u paidbah lei ngi dei ki briew ki bym don ïa ka aiñ. Lada ki pulit ki dei ki nongpynkheiñ aiñ, ngi dei kiba nyngkong ban pynheh ïa kine ki jingpynkheiñ aiñ. Ngi dang ïakren ïa kine ki sngi hapoh Patharkhmah, pyrshah ïa ki pulit kiba ktah kti ki dkhot ki jong ngi. Ngi ong sir, lada phi nang ban pynheh, ngi lei ki dei ki number one ban pynheh ïa kine ki issue. Ngim kwah ban mih kano kano ka jingïakawang kti hapdeng jong ki para ri jong ngi, wat la dei ki pulit ne ki dei ki riew paidbah. Hynrei lada ki pulit kiba dei kita ki briew ki nongbat ïa ka aiñ, ki paradoh parasnam jong ngi, ki kohnguh ïa ka kam lane ka hukum kaba halor jong kitei ki pulit kiba nabar, kiba shu ong ma me khie leit pynïap ïa kine ki para ri ki jong me na ka daw jong ka spah ka phew, na ka daw jong ki jingbuaid lalot ka ngar spah ka jong ki, bad na ka daw jong ka jakpoh, kim banse ban dkhot ïa la ka jong ka jingim jong ki paradoh parasnam ki jong ngi. Thik ka divide and rule policy jong ki British ka rung ha ka sorkar India, bad mynta ka divide and rule policy jong kane ka sorkar Meghalaya ka rung ha ki officer, ha ki MLA, ha kita ki officer bapher bapher jong ka sorkar jylla ka jong ngi. Bad kine ki wanrah ïa ka jingïapher kaba ai kam, kumba ai kam ki British hyndai ïa kitu ki dkhar ha kitu ki por ban ïaleh pyrshah ïa ki para dkhar. Ha ka jaitbynriew jong ngi ruh, ka Meghalaya Police ryngkat bad ka Meghalaya Government ki pyndonkam ïa ki samla jong ngi ha ka Police Department ban ïakawang ïa ki seng bhalang bad ngi ïa tyngkhuh hangne paradoh parasnam. Kaei kaba sngewsih ka long ba kine ki paradoh parasnam jong ngi ruh namar ka jingbsai ka ïing ka sem kim banse ban kohnguh ïa ki bor kiba halor. Nga sngew ban kyrpad ïa ki pulit, ha kawei ka sngi phin sa shong thait na ka kam, bad katba phi dang don ha ka uniform, sngewbha respect ïa ka human rights jong iwei pa iwei i nongshong shnong. Lada phim lah ban respect ban burom ïa ka human rights lane ka hok longbriew manbriew jong iwei pa iwei i paidbah, ha kawei ka sngi phin hap law ka uniform jong phi. Ngi dang kren ïa uwei u pulit hapoh Secretariat ha ka miet ba ka don ka jingshah kawang tear gas jong ki nonghikai. Ngi dang kren pyrshah ha khmat jong u, ngi ong ba lada ha kawei ka sngi phi phin hap law kane ka uniform ka jong phi. Dang kynmaw bha ba katba phi dang dei hi u snam Khasi, ïa phi yn tep ha kane ka khyndew jong ka ri Khasi. Yn sa tep ïa phi ha kane ka khyndew ba phin ym lah lait na kane ka khyndew jong ka jaitbynriew ka jong. Lada ngi dei kino kino ruh, ki officer ne ki MLA lane ki minister, ngi kyrpad ïa ki ba ka por ka la dawa ïa phi ba phin wan shakhmat ban trei na ka bynta ka jingmyntoi jong ka jaitbynriew. Khadduh ïa wai ka khubor kaba shai sha ki bahaïing jong Bah Shea. Wat la ka seng HNYM kam don ha ka Bri Hynñiewtrep, hynrei na ka por sha ka por ngin dang ïatyllun ki kam ki jong ngi. Lada phi donkam ha kano kano ka rukom ngin ïa don ryngkat bad phi. Lada dei da kano kano ka lynti ruh ngi long kiba la kloi bad synñiang, u synñiang u pynhei jong ka seng ban noh synñiang sha ka ïing ka jong phi. Te ngi sngew ban ai kane ka khubor ba phim dei ban rit mynsiem. Namar ba khadduh ïa wai ngim tip, ngi la dei kiwei ruh na ki nongïalam seng bhalang kiba ngi la shah khot hajir ki pulit tang na ka daw ba ngi byrngem ban form seng lehnoh. Kan poi ka por. Kan poi ka por, ngan ong ïa phi. Baroh khoit ki pulit ruh ki phuh samrkhie, hynrei kan poi ka por. Lada kumne shi kumne ka mih ka jingshah ñion ïa ka jaitbynriew, nga trai ym don jingeh. Namar kata ka seng lehnoh kaba yn sa form bad ngim tip kumno kaban long. Te kata ka dei kaei kaba ngi kwah ban pynpaw sha ka sorkar Meghalaya ba kam dei ban leh shiliang khmat ïa la ki jong ki doh ki snam. Khadduh ïa wai, khublei shibun Bah Shea ka lynti ïaid kaba phi la ïaid ban pyni ïa ngi ïa ka lynti kum ka mynsiem shynrang ka jong phi ba phin ïaid shakhmat na ka bynta ban pynsut ïa ka mynsiem ïa jaitbynriew, ki khun samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew sa shisien pat kan khih kan ksar na ka bynta ban ïada ïa la ka jong ka snam tynrai kaba dei na ka bynta ka jaitbynriew jong ka lawei ka pateng kaban wan. Khublei shibun eh, khublei shihajar nguh. March shaphrang! Lor ka ri! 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 Im ka kyrteng sa ka nam! Bah Cheres, Bah Cheres! Im ka kyrteng sa ka nam! Bah Cheres, Bah Cheres! Im ka kyrteng sa ka nam! Bah Cheres, Bah Cheres! constituency ka pynduh mynta ka sngi, ki khusngiap bha jong i Bah Cherish Thangkhiew. Ba long ruh i General Secretary barim ka seng, bad i long ruh i nongseng jong ka seng HNLC. Te ngin pynlong ka jingsngap jar. Nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah ba don hangne. To ngin pynlong ka jingsngap jar kaba 1 minit da kaba ngin pyndem ïa ki khlieh shapoh. All down. All up. Ka bneng ruh ka sngap jar. Shu bneng ai lad, mesti ka lama ju HNLC. Ba ka dei kyrmen. Ka ba la ka dei jaw slot jingkyrkhu. Ka dei jingkyrmen jingmynsiem jong nga. Don ka dei ka shin. Ba ma sensei ka lama LCC, ka shu bneng ka rang shipang. Ba mynta jingba khriat, jaw la pra. To U Blei nang kyrkhu, nang kyrdoh ïa phi sha. Ba phin ïa poi sha thong, bad ngi ruh ngin ïa don ryngkat, ngin buh jingduwai kum paidbah paidlang jong U Blei, ngin buh jingduwai, ngin poi sha ki jingjop.